ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak orange Nissan looms hop ho near fire brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kyntait Shillong ka 3 Olives restaurant bala play nakbentaban shakriya phi hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jaka ile kai bapau ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise Katto katni ki Trai Jaka na ka Shnong siat bakon ka bahap hapo ka East Khasi Hills District kila Kyntait banshim ye ka Pisa bala mang da ka Sorkar hadin bakila penpau bakim shim la manjur satya ye ka rukam shim Jaka jong ka Sorkar na ka benta ban Shna penhe ya ka Surok ka bapunya so nadu ka nong ba Shillong shadu ka Shnong Tamabil ka badon markham bat kari Bangladesh uba Kriston thaba ubalong uway ni ki Trai Khendau habaya keren bat kilat pathai khubor ha ka arpu pratrik ukelalengkot arajar arpuway ula keno bakane ka jing Kyntait ban Pdiang nya ka Pisa bala Siew lengba ka office jong ka district collector ka East Khasi Hills District kalong halor ka nongrim ba ka rukom wan thau ya ka Jaka kalong ka bamshai bat ka donru ka jingle bamsut nyo ya ki Trai Khendau ha ka baya dei bat kani nakaliang jong ka seng henyo trap National Youth Front Central Body kalami syakmat ban a jingyarap ya kini ki Trai Khendau da ka balait tokit banya na ka office jong ka Deputy Commissioner khnang ban yo jing penshai kim sunghun ba kim shai halor kay baro ka bede bat kani ka jing Siew khamtam ek ba im na ka im jak po chano gin lek kalawai ki jong ki kata ri jing kali ki bang ibu kum kisang balang la da fi remove no ay kini ki puri ki badon ki im jak po nang ni la da fi ay ka tang bisa ka ba fi smutho somon na fi tinga kwa mat bu jing kali chano bat kin lek nama sistem bagi lami nang ni kiapan shift kiapan wan tiga Jaka kiapan sedang perseda kawai jingim juki ban sai ka yeng kasan ki khon ki tenaga liang jong ni baseng ni wan nang ni ban karpat jiki badai bande ka ni benta makin ai jing shai ka shai kita mara nang layo company ban lai south sin ki lawan thau lai south sin ki lawan version la ki lawan pen yang ki GCB ki ni kita ban nakaliang juki Trai bun sin ki habaki kli kim batai shai dan ki basuan ban insult ru tang nak kejat kido ki Jaka juki brio ban itip bagani ka jala jungi dei property land kam dei ka government land mala ban le bastam nu la ki Trai ki man ban ai dan nu bala man ni ki Jaka nakaliang jungi ka senga channel ngin yai bu den ya kani ban ngim dei tang kani ki don ka tu kani ki plafon yang aro ki banang don chathi ba pli ki ba bi ki ba tham ki bam dan ki jingnang jing start ki shu pha san tham batai ka nu square feet tham men chanang ni ru ya ka dor jung ka Jaka ka nu ka government kan marga don ka dor jung ka Sorkar ka don ka dor pagabo tham tho ang ni ka nu ka jing ka Jaka jing fi ngi la Siew ka ta ba de ka jing don jing em jung fi ka yeng ka sem ngi la pon dor ka ta ndai shu ai na ki hala ka jong ka mon ki le hala ka jong ka mon hamtam e ki duk su hamtam ki long ke me ki basa khun basa yeng basa sem na ka ni ka Jaka kin cha lit no ka kam ka jam ju ki kin cha kan dang no ka long rom dei nada ki kim pat suhon kim pat sobiang ni kampa ni kum kesang ai ki jing shai ka bashai kidar si ki Trai Jaka bat shiki bakin hun ki sultanat bat nakaliang juki ru kil ongim don ka jing persha ai rum kali ya katang ngin ai subhash ba Sorkar rei ka wei ka ba shaben le ka tangi kwa ba kan shai kidar kan don ka jing hun ka jing sultanat ba kan don kan do ka jing mi bat ka ba susi adin bot ka pengi tang dai ini ko dai klaim dai ya ban ye kan du bat ngi ki Trai ya la ni sisa den kam ban ong pe pengi ki Jaka jung phi nang ni sano kan ter jung ka kan du phi bam kan du pun kata de hang ni ki bangim sai ni ko kan dai sai ban nang tar ngi der sung thu ba kan nu ka Sorkar kan Siew ya kan ni ka batai ka khen jing khen ngi de ki babi ta bangi su pe ten dal ki man nang nu ka Sorkar ka Siew bahwa teman-teman muda ijong ita hangta ka he gador bang hajong kini pat karin dengan persang ban ye pejing bien ngiu i bagane ka yeng ka don ke basok tikitin ha ka deiru ka dukan lan de ge yeng siong di kibrio de kata te ka wei ki jing sa syukur ka bang sosi tam haka jinglom temen jonga perkhat kapor bagi wan kedai on tang nang ni enda ki wan tak siun menta bolan tur